pdiang sngewbha ïa phi sha ka Shiliang Um LL News lyngba kine ki khubor kiba ngin update mynta ka sngi halor ka result 23 Sohiong constituency. Te ki candidate kiba ïaleh ha kane ka sngi kata kaba nyngkong dei u S Osborne Kharjana na ka Indian National Congress, ba ar u Samlin Malngiang National People's Party, ba lai pat de u Shandondor Ryntathiang na ka Hill State People Democratic Party, ba saw u Serap Eric Kharbuki na ka Bharatiya Janata Party, namba san u Stonden Star Thabah na ka All Indian Trinamool Congress, kaba hynriew u Synshar Kupar Roy Lyngdoh Thabah na ka United Democratic Party, bad kaba hynñiew dei u NOTA, none of the above. Ïa mynta ngin ïa peit ïa kine ki khubor mano ban rah na kine bad mano ban ïoh vote tam ba bun tam na kine ki candidate ki baroh hynriew ngut. Te shuwa ba phin ïohi kine, ngin sa nang update ïa ki khubor. Te sngewbha like lypa bad nang subscribe khnang ba phin ym duh ïa kiwei kiwei pat ki khubor. Khublei shibun.